Saw ngut ki briew ki la shah kem ha ki pulit halor ka jingkynnoh ba ki don kti ha ka jingthombor ïa ki briew ba lui lui ha ka por ba la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ba la khot pynlong da ka seng FKJGP ha ka 28 tarik u Risaw. Ha ka jingpyllait khubor u SP ka East Khasi Hills u Bah S Nongtnger u la ong ba hadien ba la ithuh ïa ki nongleh bymman ki pulit ki la pynlong ïa ka jingthwet ha kiba bun ki jaka ha ka miet 2 bad 3 tarik u Naiwieng ha East Khasi Hills bad Ri Bhoi. Ha kaba ki pulit ki la ïoh ban kem ïa saw ngut ki briew kiba don kti katba kiwei pat ki la lait phet. U la ong ba ki briew kiba la shah kem yn sa lah ban tian bishar ïa ki ha kaba ïadei bad ki mukotduma ba la ujor ha Laitumkhrah Police Station bad Sadar Police Station. Halor kane ka jingkem u Conrad u la ong ba ka la don ka jingthwet ki saw lane san ngut kiwei pat kiba dang phet rieh haduh mynta. And these are people who have been identified based on videography, and these are people who were involved in the violence. As I had mentioned last time, that we had seen that there was a certain group of people, very small group of few people who were actually involved in this violent activity, and hence the search is on. And as I had mentioned earlier, that based on law, necessary action will be taken.